Kadakot kabakhat riu kadon dikini kentien. Kim ai shu yaulang yam ya kisakri jongme. Bala ong hangi tu thao mau it. Te hakmi la sho ya kisakri jongme. Henrei kapalat kalong kajong kibriu jongme hi. Kini ki kentien ki beteng hi nakatuka jengkeren jong kini ki rangba jong ki khut Israel hau paro. Bat kadau kidon kadau ikaban ong hang ni bagi tingim shem layo lang yap shu hendai la shu ong yangi to thau mawin kilong ki kentin ki balingkot nangta ki wanra ya kajing mudui la sho ya ki shakri jongme hendrai kajing palat kadai ki briu jongme hi ki kenno isyo baru kajing mamlak ban penbiang namar kata hukum ke belakang jari te kum ki rangba ki bayasa ki nak benta laki paraja ki para kenja kidon nak hop kidon nak nongrim ya kaban penpau Henry ya kani ke hukum ke penjari naka ying ke jong baru ni i ba kini ki wanra menta kum ka dau tenrai jong ke ke baki ki habat sya da ke baki ong hi yang tu ban biang sesisin kapalat kalong ka jong ki briu jong mehi kamut ki nyat bet ya kani ki issue syaki nong Egypt to fidan ye ben bernam tu ka dekat ko kan riu Kadi dekat bakat riu ka kam long cuat kendiat on smuto nrei wala kataru adan tang kum di banong bahkan ni kadi gajing peteng jong gajing ya sat ke jong gini girang ba padu paru kaba arpan gajing penden kam ya ki kentien kapalat kalong gajong kipriu jong mihi kani iman kara ya gajing mut kajonga bang perkhat ya kani ima katu gajing penshitom ben katu gajing sho katu gajing penluwet ya kamet gajong kod Israel kalak ta hadu kata hadu bakila nuut mentawan ong bakala long palat kajing le kajing kibriu kajong haro bat kira ya kani yakmatu haro ba long palat kajing le ho ja ta kajing bom am lang yap ya ta kajing kwi lenti ben penmi yo mau it ko mau jutre hi pros kata kadai gawe gadau ada imat kajing sho ka long palat liam ba menta kel ong kala pen pai kala ba gadau hi kadai jo kibriu jong mi haro ba sho ki ba pen stomben ki ba pan ben ki kun Israel kajing sha kani ka kentien palat hang ni kanum ra syak ta kajing mut rei hang ni sulong bet ba kadau tenrai ni kata kajing le palat kadai kini kibam aishu yaulang yap yaki bakin yo banchna yaki mawit kan kanum da mut sya kani kajing sempat ni kajing sho jong kini sardar yaki niki rangba Tika ke bang yu i akan di kadakot ke bakat riu hang ni kumbang ina ikren hak kadakot ke bakat san kalong baka jing slur jong kini kirang ba jong ki khud Israel bahaba ki yang hakmat jong unong sensyar dan yulus im jong kari Egypt haba ki keren kim buri ya ka jing shisha kumbaka di banlong bat ki keren ru da ki kentien ki babet bat ki badum ki kentien kimde ki kentien ki balong kita ki bang ya keren niksi ki balong diplomat ki bang ki keren di kentien ki bajam tanda ka banta banyo bantin ya do nu jong kita ki bang ya keren kendai kini kirang ba Israel ki ai bet kumba ka de bandong hi ka jing sha na kata ka daw kuma pi ong mene kham juat ang ni bang song thu namar ba nyu i kar kom keren ka jong kini kirang ba Israel kalong be direct yo pharo om day tang baki panon kam ya ka kantin me Henry ki kedawru ya ka jingle jong ki priyo hapo kahima Egypt tong nya peteng ki tukot ka bakat nyo ka dekot ka bakat nyo ka don ya ki di ki kantin
Henry Ulaong pijay pede gain namar kata piong tusya ngenyalik kenya aingu ya utrai. Kajing bitar kajong paro kadang sakut hi haju namar usha challenge. Nani usha tenju bor. Ha kajing wan pensgau kajong Moses bod Aaron ya uni ublei jongki Hebrew. Ke ei ke ula kenter ki kentien yu Moses bod yu Aaron. Upenon kam hang ni sendon ha kajing sngau jongki dikirang ba dugo onghi. Pijay pede ken. Namar kata piong tu syak ngenyalik kenya aingu yutura Henry ha kajing keren jongki dikirang ba. Kim simpen pau ya kata kajing lek kenya aingu yutura. Kabakirang ba Israel kiwan kilong ba kata kajing le jong kajing bam penyo plang yapsu iki kala penlong iki bakin sok kajing yem bakin hapan syak la kamet kajing syok jong kiniki sorna kan bakar kompen pai kitin kajong baru upen ngat ya kani kajing penteri sitom bat kata kajing kwa ikabalik ai kubalik kenya aingu ya utrai piang ni kawan biang ka challenge ya ubadon kapor hakani kado halor jo kibei pat ki para brio menta la sya te habu yo smow ya kawei pat kabor kawan challenge ya hangni ngi ba uparu hi umpat peipang uni utrai bo ble jong ki Hebrew udei to hadu tu sya fidan hem matrap Kadukot kabakat nyo kalong very interesting. Namar menta kiri gini kirang ba kibalek man keren khadu paru. Te kajing peran kam jong paru pijay pede ken. Ima pot uyo la ne ka kai pot ka uyo na ka wai ka sngi sha ka wai pat. Na ni kisor kaya hu be kam berkompen mi ki mau it kalahian. Kabaar pat uniu paru ura be syagi kentin ki ba Moses bu Aaron wan kerpat yu ba ki kwa ban lek kenya aingu yu trai jong ki ba hakmat bu paru ka jingmi jong gani ka jing kwa ban lek kenya aingu yu trai ka dei be bakini ki khun Israel ki jai pede lani ki jai to lani ki long thli karakom perkhat perdan ba dei na kata kadau pi ong ke usaong ini kentin ba ka jing thli jung chup khat jong phi ka yo lat ban sut ak san perkhat ka jong phi ban kwa ban lek kenya aingo yo tra ni ju ong ini ki por kidang jing sneng jong na hikai jing sneng jong ki nong yalam balang gini ki por shong baga jabi ng wa thli kari ka korkhana jong setan te kata ka konsep imat ni kata ka idea ka don ni khat nyo ka bo paru panan kam ba kini ki jai pede ni ki jai to ni ki shong klem kam klem trei ai ka penlong ki bakan rung ka san perkhat jong ki ban kwa le ai kenya ai ngo yo trai ka bomod utrai ujong ki khun Israel hakmat uparo long ko makhen mangi menta ufatan jong kapop hakmat jongi menta kemudian yo paro mo trai jong ki khun Israel udei ubale persya ya ka jingmut ka jong ubale persya ya ublei jong kan amjuat ada ginyat syakatu ke bagi keren mentan ban ong ba ka inom no ka jabing ke ba syong palei kalong ka kharkhana jong kalong kharkhana jong soitan le te da kata te kanum ya ni kadi ka challenge te uparu song thu biang bagi khun Israel kidon ka jong ka culture kidon na jong play hede habu cha challenge kumni te upentri sitom kajing keno syapang jong kadi kajing long jai pede kamdei namar ki khun Israel ki osong thai hendai kajing themu hi kalong mit ban pendu ya kani kajing themu jong ki bakin yo lai doi namar ba nyadu ko basdang hi bang puli kani ka kitab Exodus ngi so thu biang ba pharo bat kinong Egypt
ki kwa ban penteri sitom yakini ki khun Israel na makil aroi palat Henry Kim kwa pada ban be no iki nakari Egypt kishupen jar iki kini ki chitri sitom kanang ba kin yailong sa ki shakri le ni kim rao hapo chongki te habangi poi kini kada khot ka bakhat nyo kumni kini ki jing ong ka jong pharu phi jai pide upen bam kela ya katu ka jing kenno chongki ba kata kapalat ka jing bam penyo phlang ka dei ki briu ki jong pharu hi te ba pharu upen phai kitin wong I upen kesan emil ki jong ki chat ki kinja baru kenno kela ba kata ka jing bam la ban penbiang ka jong phi kam dei namar ba ki le ben ki briu jonga hendai dei namar mo phi mi tari sitom kadi kata ka bentamo tendrai kan ka jing berrap ka jong pharu ya kan ye tu sya bengin likinya ain utrai unyat ban penno mensim ya kini ki khun Israel lingba jo kini kirang ba jong ki hi ba kata ka jing kemen ka jong ki ba utrai ba osngo ya ka jing ka ang ka jong ki menta ha ki kentin ki jong pharu kani ka moral degradation ka jing penno ya ka tu ka jing kermen ka jong ki menta ti hang ni ha ba ki ya lai syam kado bat ka mensim menta ha kado ka terha kat ba ka mensim ka kemen namar ba utrai ulawan ban jengo eki te menta kan di kejing penan kam ka jong pharu hang ni penan kam be ki kentin ki be tengku bat kado te menta da kan ni kejing le ka jong pharu kum ni hato ki di kirang ba kendang not na em ban shania how do try wo play ubakiladon ke jikermen bolawan ban pelaj eki te ya kata ngit senang ni I shu kan ka khot kum kat pramo kad khot ke bakat pra kadang dei hi ke jing keren ke jong pharu to nyepe ki kentin ki badon hakani kad khot namar kata khelej menta patre naba NMI lang yap shu hapi pin ban pin ai ka ju ka jing khen ki mau it kad khot ke bakat pra kawan biang da hukum ke bakham khrau bat ke bakham sirkhei om shu nak sentur jong ki sardar rehang ni bet nong nong sinsyar u ai ka hukum ke ba e khelej menta patre kide ki kentin ki ba ube syaka kam yaki bat ka bathi kana hi ka long ba ka ei ka ba ki wan ya ka ban ut ya ka ban mudui ya ka ban ujor ya kata ka jing ut jong ki u pharu sim pen sngap ndrei ong ba da ketin ka ba shai en ai lang yap shu aphi ndrei phin ai ya ka ju ka jing khen ki ma wit kemut kilawan ban ya syam yu pharu ki kit ba de ka jing kit ka ba kham khia menta ba ki phai ha ki jing but ki jing perkhat ki jong ki ya ka jing e sim la wek Henry ya ublay la syakran bek ya ka jing Sengotonat ke jongki bikin ka ungu utrai bulawan juga iki mentala penok mensim tamba ka jing dawai ki ngsim kin hapan penbiang ha kani kado to hadu am tu syai fidan eben betram Nah, sudah tang wan ong nama dan wan ong tang ni ka dapat ka bakat pra kapen skem dan serak au parohi hak smat ki pa mau lang yap mai shu pat ka jingkhen ki mau it kam dei banduna